ngasngu yo blay na marba ngayo biang sini ni kalat ni ka kabuk share banwan shapi lang baga ni ka voice record haga ni ka sngi ka bamata nga penpau ka jing sngu ka bakhrawe yo blay na marba uai yang ai pikum ka ni kalat haga ba lengba kini ki social media haga bangirang yo sngo ke ji kai ka tin ka jung blay ni ka por shagwe pat ka por bat ba ngi aingu yo blay na marba uai yang ngi ni kalat haga bangi yo man yait pen sngo ye ku kubor ka jung blay na ka ka por shagwe pat ka por lengba kini ki social media ngai ku blay pi haga gertang utrai bar unong panim changa pi ujis kres na pediang sngo baharo epi shagani ka voice record hani ka sngi bat nga karpan epi bina sngap ha ya kani ka ji kai leni ka jing ai jing mut haga ba pinda sngap pinda pansha skor ba hado man kut kani ka ji kai haga ni ka por ka bomata ngi im hagini ka si de gisngi ka khado de gisngi ka ba gidan kami ka ji kai ne ka khati ne ka jong blai gidon shibun ki e bangidon kam bangin tip bangin sngot ho haga jing shakri jong ach phi ya blai habaro ki mata ka bangi de ban sngot ho bat ka don ka we ka ji kai le ni ka banga kwa ban ai jimut ye phi we pi we ki basngap ya ka ni ka jingkren haga ni ka singi ka bamata kumno bangin pule sdang lane kumno bangin pule bat duwai mo namar ba ngangit scam ngidon ya la ka jong ka balang bat ngi sim banta haga ban pule sdang kamut ba ni pule ktin jublei ban ni bo haga jing duai bat kani gede ke jing ai jimut jonga ipi ba haba ngidon program haga balang haga jing de ka bang ni pule bat duai mongi ong pule sdang haga ktin ka balangkot ngidon kam ban sngot ho mo ya ka to ka jing shakri kadon kapor ka ba ngayu i ba haba ki beru ki pule sdang lani pule bat duai ki don banta haga program haga jing shakri ki don kapor ka ba ki beru ki la duai la slem palat ki beru ki duai slem bat ki poi keleng ga jing duai ga jongki rai kini kedai tang ga jing ai jimut jongai phi la da phi sngodei ba habangi pule stang leningi pule ba duai habangi don program haga balang ka bangi don ngidon benta ka bankong ka bangi don kaman sngot hu ba labu yangai phi bangin pule ba duai ka dei namta ka to ga jing shakri ka bangi don menta nuksa phi don ga jing iseng ka ba shipho ba je ba la da phi don benta hai ka ban pule ba duai haga jing seng shipho ba je ka mut ba legit epi ba pini don banta hakato ga jing shakri but ngidon don kaman sngot ho ba labu ingai phi na banta ga to ga jing shakri bat ngidon kamro ban duai le ne ban puli ne ga tin juble haga jing de bat ka to ga jing shakri kam de ingai phi bangin phai kaleng sadong jing ga berthai re ka ba kham karpang galong bangidon kam bakon ban duai le ne ban puli ne ga tin juble haga jingi dei bat kato ka jing shakri ka bangidon kala balong shpau bji ne kala balong haga por ka ba shibaje bat haba ngidon benta haga jing shakri haga bangi dei ka ban pulis dang le ni puli bat duai ngidon kamru ban tip ban sngot hu ba kam dei ngai phi bangin puli git khot bible palat jege shpau sheneng ngidon kam ban puli tang santali le ni sautuli lani hapo shpho khanang ba kibru kin yo ba ya ka bangi pule namar ma habangi pule ba duai ni shpule ban nangta ngi duai kadon ko por ka ba phi don bata haga jing seng hagi program le se haga no ga jing shakri mo ga jing seng bakar pang le ne no ga jing shakri la da long ka bala ngi don kam ban pule ka ktin ga jong blai haswa bangi duai haga jing dei bat ka to ga jing shakri la dai ga sing ka bakar pang de ban pule ki bantan ga ktin ga jomblai bal da ngi don yunu ga jing shakri gidon kam ban pule kat bala ga jing dei bat ka to ga jing shakri bat kam dei ngai phi begin pule bon palat
bat kam dero ingai pi bangin pule de kita git khot bible ki ba haba ki bru ki sngap ki skor kim sngot ho kala malong nuksa mata pi pule de ki pharsi tela de pi pule de ki pharsi haba pi don program haba pule ba duai te pi don kam man pule baro ko to ko pharsi kanang ba ki bru kin sngot ho te kemut ba kala bon palat nakata ka daw nga ko ban ai jingmut ya pi la long ka bala wan ikit khot bible ki bai dei kat kum ka to ko jing shikri leni wan ikit khot bible ka ba pi la ban police sound khot leni san khot ki ba don jingmut ki ba haba ki bru ki sngap haba pi pule ki sngap bat kata ka ktin ka ba pi pule ka kren ni ki bru leni ki sngot ho ya ka e ka ba pi pule haswa ba fin duai ngan ai nuksa la da pi pule kesti ke ban kong jong petros kala nong ban kong gat khot ka ba khat saw bat ka ba khat san hado ba khan ru to ka tin jum le kong kum ni kum ki khon ke jing ko ngo ki bom pen srem rengkat yelade bat kita ke jing kwa prai ba men shua hakata ke jing bom tip jong phi hare kumba uta ubala khot ye phi ulong ba khoi tolong ma phi ro ki ba khoi haga jinglong jing im baro na bala tho tolong phi ki ba khoi namar manga ngalong uba khoi nuksa man ta la phi pule tangar khot ga khat saw kam da shai ba te don kam ba phin pule ga khot ga ba khat san bat ga khan riu khnang ba kan da shai ba ye ki bru ki ba yo sngo te ki bru ki la yo ba ye ka e ga ba phi pule ki la sngo tho ba mat ka la shai ba bat hadin nang ta phila ban duai bat haba ni duai ro don kam yangai phi bingin duai kaban kong ni don kam ban aingu yu belai mo namar ka to ga jing shikri ban namar ga jing im ga jingi ni aingu don kam bingin aingu yu belai namar ba ulap penyo ya ka to ga jing shikri ha ka to ga por ga ba phi don mo ha ka to ga program ga ba phi dei program bat don kam ro ban duai ka ba ka phang pedeng ka jing duai ka long ba don kam ban duai nam ta gitu ke badon pentah ke program baro nado chairman hado ki secretary bat unong keren ga ktien joble ban ka ba khado ka dei ga ban bukti mo ban bukti ro ya ka to ko por ha uble ba ka to ko por ka long ga jingger khu bat ka phang pedeng galong bangin duai nam ta baro ki penta ha ka to ga jing shakri nado ki nong keren ki badai program ban keren ga ktien ga joble chairman bat hadu ki bawan chi ga jing senglang bakin da sngap bakin da pencha skor ba ya ka e ga bakio sngle bakin shakri ba ya uble bakin play jimut ba bat ka ba khado ko kumbang ong man tani phi ka dong ba ga jing duai ka long ba ga jing duai jong jing IT le ne ga jing duai jong jing boti ha uble bo unyalam me to ga jing seng ne do pastang bat hado ban da kot bat tegani ka long tang ga jing ai jimut jong ai phi haba phidon pata ha ga jing sa ga no ga jing shakri haba phidon pata ha ga ba pule khatin jong ble bat duai pule sdang yong